Hadin ki jingpen kre jong ki bor sarkar jela ban pelipaj ba no ya ka pathar khama model degree college kabri gawai na gisilem ai jihika ya ki khun samla ban niyo ya ka nang ka tem kabalong ka jingker khu khamtam ya ka dong ri bhoi sepngi bro gawai khamtam ru ya ki khun samla ki bapule Henry Keseng Neutral Youth Council ha kejing lam jong somla RC thank you ubri president ha kejing lang jong kiwi ki khot jong ne keseng kilalej ban jurip ya ketika college bat labru ya shubun ki jeng bom pat biang ha kene ki jika pule kabal themu ban pelipaj ba no dak sarkar kumta ki khot jong keseng kilabu ya kejing tu ya ke sarkar MDA2 ya kabala lam dak keseng NPP ban penbiang shwa ya kejing ron kam ha kene ki jika pule ha shwa ban pelipaj ba kabalong ka wei ne ki kampan roy ke bakat han patar khma kal ap khamilanti ban pun urlong no ki jingduna ki bagane ki jika pule kadang don kam ban penbiang ki bala ban yu inabar ki kentup kum ka surok ban poi sekene ki jika pule ka boarding electric ka bat kiwe bat omla ban tipat hadu kan no ka sarkar ka labu ya ki jing penbiang ya ki jing don kam ki bolong hapo ki kamera kelas bat kiwe ki kamera ong ginong ilam jong seng HYC Kalau gini di pun bisa. Nalang jigi kum ka Neutral Youth Council jongka ribhoi semni mentagasi haba gilio ka jing ujor na bubun balang jongki paiba ki basa ha jo hapo jong ne them western ribhoi ki jungi ha kabadai bat ka jing bomplino ka jing skap koman jong ka sarkar MDA2 kabala lam khmat lagi pi habri bat kane kaba phili mentang ni ka patar khama model degree college kabala pentri ka mental alais nem ha kabana yang jungka government kamsiam la ala ban pli wat adu kane klimat ka bamenta denang jungi kum kaseng jong Neutral Youth Council da ka jing sokhia habang i ka jing bom simkhia jong sarkar ban pli no ya kane ka patar khama model degree college kabalong ka jimuntoi jong ki khun samla ki bodon hapo jong ne ka thang jungi khamtam ye ek tu ki khun samla ki bawan na ka longying longsem ki baduna ka jingyo lada ka government ka plino ya kane ka patakma model degree college kalong ka jingker khu ye ki tena marta law jingi kum kaseng habangi wan ne barwan pe ya kane ka jingpentri ya kane ka building ha ka bangi ino lang jingi ya kane building ladap lo hare ka basong lingo kolong habedi bat ka road construction nang ta habari bat ka light connection nang ta habari bat ka nalang jong sarkar ka khamle kamdan ka ba khamsum thamla shu la phi kum ki pai ba phi phaidin house number dam shwa collection jong lu arajar ar phulai ha ka ba nalang jong sarkar kala da permana leng bau chief minister ka jongi ada permana ba on saplino ya ka patakma model degree college hare hang tu pi in lamba ki babon hi ki noyalam khamtam era yang jongka shnong patar khama kila persya ya ka government ban pli ya gane kam patar khama model degree college kamut baki patar ki pai laki nong shnong jong patar khama ne ka dorbar shnong patar khama ki persya ya ka jingyo ya gane ka scheme na de ki kam perro hapo jongka themus ten reboy khamtam ya hapo jong shnong patar khama here ka jing persya ga jong ki halor jong rim ba ka sarkar haswa bakan pli ya gane ka patar khama model degree college kade ban penbiang shwa habri bat ka light connection habri bat ka road construction habri bat ka khnang ba ondala pli kane ka patar khama model degree college kalong ka jingir khu ya ki khna ki bapuli hangni lane ki no hikai lane ki we ru pi lalyang jong sarkar kane perbra wan saplino ka basau thamla kalong lalyang jong sarkar ha ba ka ong ban pli kane patar khama model degree college halor ha kono kono rim bakan kan plino ya kane ka college haba ki ek bere bar ki construction ki bay hap namata ka chimuntoi ki baya ya connect bar ka building ka bay connect bar ka quarter ka bari bane ka patar khama model degree college kamdon tenalang ji kum keseng saisin pat ni pha ye ka khubor chaka sarkar MDA 2 ka bailam da ka NPP bagare ban simkhia ban penbiang no habere bar ka road construction PE menta ka road construction ka nadu na tepo patar khama pirudi ka blai nadu chapo rani hadu hangne kalong ka surok ka kalong kum kal diklau ha ka balawan ka daladawan ki kaliru kala syam jenja ban poi hangne tena marta ka dawn lang jigi kum ka seng
Gikwa saisin bak sarkar dia kan pai kemat kam tam ya lokal MLA jungi ubadeng esotun baun pai lan ki kemat habere bat ne ka jing plino ya kan patar kemat model degree college bat hang cukup por ban penbiang yo no ya kan jin kam jong kan college kenang ba kan long jimun toy ya ki pai ba ki basong ki basa hapo jong kan ka thanyo stan riboy jungi bat hang cukup por ngi sobodong lalang jungi kum kaseng nakapor syakapor ngi penpau ya kata long bangim juk persya ya ki kam penroy ki bawan hapo ka jong ka thamus tan riboy ka jingi heringi persyapat ya ka sarkar lada ka syu bu tang ki shenrong lada kamtri kami hapo jong ka thamus tan riboy jingi ngim ko abani politics heringi ko apat ba ka ne ka jimuntoy ka de belong hi shaupai ba jong ka jirang kursi kenalang jungi ikwa ban pha tangare khubor saka government MDA2 bada kamle e po ne ki si nalang jungi nginsa shong perkhat dak wepat bak nginsa perkhat kumno ban pensung syaka sarkar haki tenang skor jong ka sar kham tam e yo minister in charge jong ka education department